kinong shnong na santli kishnong Hatarabari West Khasi District kabadai kawai na kijaka penbaik puat hapadeng ka Meghalaya bat Assam balai soy Memorandum of Understanding MOU haka phase 1 kila penpaw ik jeng nuat bakin tap ik vote jongki haka election MP Lok Sabha banwan ha Meghalaya omshu kum haki por bladep baki tap vote ha Assam kini kisan shnong ringkat kishinrang bat kentai kila dawa no mentirang ba kajala konrat ki sangma baun ngap ya ka jing uot ka jongki bat haka khandai trik we yong arjar pusaw kila penlong da ka jelang bandawa na ki bor penyat district ban pen urlong ya ka jing thmu jongki ukop ta sangma nong yelam katna kate ka than ulong ba kim kwa shu ban thep ya ka vote ka jongki ha Assam bat ki kentu ki bor badai pek ban ai no de ki electoral photo identity card na ka banta kini ki nong chong snong khnang ba kinyo ban ai shimanta ha ka election MP Lok Sabha na Shillong Parliamentary Constituency menta ngin na Tarawari sector sansnong ngin la menta la jumah ne menta la wan baro ki rangba na ya snong rangba ki hatmans ki nong snong baro menta ngi la juban menta la meeting menta la song meeting nga yaka MP election ngi la decide nga la decide la discuss kani ka MP election ngin claim isu hapo game hapo Assam state kata ngin menta la decide ngala meeting mana la song menta ngin gua benerung sapu Meghalaya singaufa ka minister bat duba rule official na Meghalaya ngin benerung ngin gua rung sapu Meghalaya dang ba claim bat ai yangi ID ngin mud dep ke vote hapu Meghalaya dang ba nga claim bat iyo ga ID electoral ladangan tang up ya ka issue ID electoral ID ngin dang up dang bangin menta hapu Assam claim issue ngin la decide menta ngin singau bangin la ban singau bangin request yagi officer na Meghalaya state kata ladangan bait menta na nang snong Tarawari sector Garopara Balkham Damrang Dokholgri Batu Balukmari baru ngi menta la don hne ngala song meeting la le ayu la discuss ngi claim isu ka MP election ka vote election menta kani ka sinem ar hajar ar for saw kata ngin la menta ngi la juban baru ngala song la dep kata kumno ba raju kumne kong ale kumno ki kam ki jam baro hoi ki Bangalore ai ki ration jong menta ubnai ha ta ba ukhau yu unia kong uni udai khau plus F ukhau fortified ukhau 45 henrai ba ukhau 45 ba uto ba ai barabor uya pher ayu uto ukhau ba ai barabor umde uba bha kong kini ki jingbam ki bangi juba man kasngi ki kta ya ka kot ka khya ka jongi manta ngi dei ban sngau tu hi ba ki jingbam ki bangi bam ki long ni em ki batei ya ka met ka phat jongi ladangi bam ki jingbam ki bomtei ya ka met ka phat jongi ila ban yo ya ka jingpang dunasnam mar ka jingbria ki kman henrai ba uni ukhau 45 don jinga dei kumno yo iya ka jingtei ya ka met ka phat ka jongi nak jingbam ka bangi bam man la kasngi kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D namar ke jingduna jongkine ngengat hagi babun ki jajingpa ka sarkar ka persangkar bala banwanra ya ka koj ka khia ka FSSAI ka batha ba ukhau ata kamlu kadut bat ke omkhnyang bam ki dei bandon ya ke jingbam ki batei ya kamet knang ba ha ka shisngi ngila banyo laipo hadu sanpo percent kini ki jingbam bantei ya kamet but lai kerteng yaki 45 ila bani thu yaki ta ka sharp plus F aki ba uni ujing bam plus F pat ngila ban yo ne ai nang ne kong nagani ka daw ka sarkar kala panmi yaki scheme ICDS MDM PDS kabha na ka banta upaj ba ka sarkar mi kala mangker pang ha ka jingi trelang bat kidukan na ka ba kila pha da ukhau ba bhatam na ka banta ki khna bat kilong kimi ki ba armen
Dei na kata daw, batang da uni ujat kau babhatam ban sam shabaro kilong yeng. Nang ni Shakman. Tang da ukau 45. Ba, pikirannya ka jing shisha. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.